Kublai pi para nong snong jong ke West Kasil District. Ngi naka Ohai March nong Society. Ngiwan ban pentip kemat jong pi ba naka daw jong ka jing bom la ban pendep ya ka Cherry Blossom Festival ka bangila thmu ban penlong hau bunai November naka daw jong ka jingjia basngusi ya ki para do para snam jongi. Kumta ya ka ne ka ju ka program ka bangila thmu ban penlong ha ketika por ngin ra no syak ar tarik bunai Disember arjar puar. But ya kane program en penlong ha ka basketball court jong ka officers club ka badon hang te ha jan indoor stadium jong ka snong new nong stoy. Te kitu ki nong isim benta ki balawan ya ka audition ha ka khat khandai tarik jong bunai November sung bahalong ki bala khre banwan ya khon la ya ka final ka baken salong ha ka ar tarik mentau bunai. Te ni khot ni weru ipi ki pajba banwan isim benta banwan aimen sim ya kine ki khun sama jongi ki ban sa pen ila ki jong ki sap ki phong bapher ha katika singi ki program ki sedang nado ka khandai beje men step but kindon ki program ki bapher ki ba kenthup ki singing competition ki dancing competition ki fancy dress na ka benta ki khna ki ba hapo ka khat art snem ka arta kindon ro ki painting competition photography competition but ki jingya kop ya ka Miss and Mr Winter Festival 2022 ti kindon ro ki nong ruai ki batbet jong kani ka dong ka than ka jongi ki ban put bantem hakatu kasi but kindon ro ka ban kum ka thunderscape ka ban one ban tem hakate kasi but kindon ro ka DJ night hakapor medmit bede bat kini ki item kini ka dancing bat ka singing competition ni la deble ya ka audition te tang kitu ki bala sajet kin wan sya ka final na ka benta ka painting competition bat ka photography bade kinong isim benta ki bakwa ban isim benta ka painting bat ka photography kidai ban wan ka por khandai beje ngin register hang toi but kitiar ha bede ke painting kinong isim benta kin subha ban ra lajong ki be isim benta ka photography bade kin shondur ya kano ka benta kano ka landscape lane ka jing tanar jong ka mei mariang bat ka jinglong jingman jong ki breu ha kane ka district jongi print ya kata ha ka A4 photo paper RR tali nam ta we nong isim benta bat ngin sawa ikini sejaka bat kinang bishar kin sapai nanta habede bat ka fancy dress jogi khna ro ngin register ngin sim kerteng ha ka por khandai bejem step ha ka te hi ka juga jaka nangta kindon ru ki stall ki ba ngin sapan register ki breu ha ka bede bat ki isram ka adhar bat kiwe lada idon kamban bu Perhati kasngi jong ka Winter Festival kaban salong ka arpo tarik menta usnem arjar arpo kabay tiket na kabenta jongi ka bawanrung bat kinong pikai bat kibawan hakati ka festival kanlong tang arspa tangka marway lajno iki khna ki ba hapo khat arsnem ka kerta ngimnom sim bat kanlong bit free na kabenta ki khna te na kabenta jong pi ki bawan pikai ngin peniele kai ya kala ki dro na kabenta katai ka tiket ka balong arspa tangka but ya kala ki dro na kabenta jong pi ngan ai da ka brand new scooty ka badang thamai ha kate kasni bat ba kapor ban peniele kai la ki dro kanlong ha kapor prabaje janmet te kino ki bakwa ban wan ban isimenta kino bakwa ki bawan ban sakhi ya kate ka program jo ka festival pila ban wan ki program kumbala itu de gini ki projengi kindon bun kindon ru ki stall mo kate kasni kindon ru ki stall ba per kum ki jingbam bat ki we ki stall ki ba bunjat ha kate ka festival te ngi khot ngi we ki pai ba jong ka than West Kasihil mangin yawan ha kate kasni ka bai tiket kan long bet arspa tingka marway ngan aya ka la kidro daga brand new jong ka scooty thamai kulishbun